Hakani ke episode ngin ya kami mentah lah syabrat sini sekando nak lapoi ini pada kani ke bojing dum di katre yam ni ta ba katre ni kemut katelep yaki ru pi ki khamat nei ka jingkwa ka jingi to hang ni ki don lai rukom ki rukom perkhan ya kini ki khun ki jong ublei khun chimrang ke ka wei ka long ba kitu ki start wat jing tim kiwa persyang ban yang ujor kan ka khatin ka jong ublei bat ki khana pateng jong ki jat benri ki badan saudong jong tu ka jaka ka baksyu antat kini ki nong Babylon bat ki we ki jat benri ti dak ki baki ujor kumta kemut ha kitu ki nong batai kot ba kemut ki persyang ban buan ra kata ka perkhan ban ong ba ke ai ka ba kini ki jat benri ki ba mnget hau ni ublei wm ha baki kren chapang jong kis im ki jong ki baki long ki khun ublei dak ret kan bahkan bahang ni kemut ye kita kemut ki khun jong kita ki wan jong khai ki khun jong ki bereu ti kata te kanum yang ada ka yang kumta te mut ngangan ong ba kanum yang halo jong ni kanong rim ba nginum la ban penyakle ia katai ker komperkhat jong kata ki pe ka jingeng ban batai dakata hang ni kani kadan ka jong jing tumu anum la ban ong ba ki khun ki jong ublei kita kis im ki bran tai ki la ban ne ka bikimon te kumno nyau ki ki khun jong ki blei hang tai te kini ki kan thai pe hang ni khun ki bri ki blei khun jong blei kalong kami bukum ta kan nei temut kata kami yang kabar pada kadang kau pada kerkong perkhat kabar ada pihak di kot komentari pinlap ya ni bahkan ni kerkong perkhat sepanjang ki khun ki jong blai ki jong khai ki khun ki jong ubrio kalong ba ki khun ki ba wan nak ni ka jingher pateng na uset ter long kita kinong batai ki ong ba kini ki khun ki jong blai ti kini anda kilai kami roi kemut ki ibhai ki khun ki jong kan kemut jong kan khanyon khun jong ubrio ba ki bale pop te ngam tip kata ka jing batai kan yang nak yang kumno ngin ya batai kita ka kalain ka jong ublei bat kalain ka jong ubrio hoi mening la ipek intu ba man ki pateng ibu ublei trekam ne te kumno ngin nyo ba yaki bikin long no ki khun ki jong ublei la long ki khun jong ublei kumut num dan pop shu am kan kalain jong sen kat kum kata ka jing batai jong ki kumut kata ka jing long pop kata ka jing long khun jong ubrio mu kan ni tang na kalain ki jong kan kata kamut kai tengku am nemar baru ki lek pop teh kajuk ka kerdan tingin numlak ban kesan siliang te kata ru ka jing puson ka jong ngasimet kamlak ban yang kadan sakawai pada kerkom batai ka ba haladi ngasong skemang ta ba omla len hi ha tin ka jong ublei ka kren ki wei pada ki jat jing thau ti ki badan de ki wei pada ki met ki jong ki ba ngim tip ki la ban long kum kinja angil dengan hab ban keren syang ni kandiat kata mo tadang isim kini ki angil takin dan ki bapuli ki gospel ki ba hakatu ka jingkli jong ki sedusi yung Yesu mo namar kat kum ka an ki jong Moses ti lada sipara ki dan sibum ta nyungut sipara ubani kong usyong kha ti kapoi kapor uyap no tu klami okun ti upara babud yu ula ban syungkurim ia katuka tengah jong men jong khnang ba ki khun ki boyo kamut kinya ya kerteng ke jong kapa ke jong men jong ki te gini sadusi ki ong nada kalong kumta te ha kata ka jing mi pan kani ka kentai ki boyo kurim kini bro nyungut kan di ka kurim ke jong no te uji su bu jubab ya katu tu ong mit ba pi phim sung thu ba hadien jo ka jing mi pan baro ngi long kum ki angel ki banum ya syungkurim nei Henry ka ktin ka jong ublei hi ka kren be tang kate ka ba shalandat ne kemut ba ki brio kim phong shu in ka do kemut kata kemut kinum ya syungkurim ne ka sai kata mo ka jing ka jong Yesu tendre ha ka wei pada na ki siti ka jong juda ka kren ru syapang jong ki angel ki balahap no na ka kerdan ka bikidan te ne
te la syabrat iki shanika kendo Ha. nei Ha. ni wat kitab jempen paru ni siam ba wat sultan syabrat sini kendo hi te kani ke kitab Genesis tu ngin siam ba kidon kini ki angel ke jong ublei ki bayat ki balong kum ki brio hi ki keren ki brio ba ki Hang ni. ho ya kendo hi Ha. kalau kata kajing keren kalau begitu ki kendo ki so kum keren para brio Ha. Henry kideki angel ta kum kan kusamo ka Sodom dan Gomora haba kitu ki angel ki jong turai ki le chai yeng jong ulot te kitu ki brio ki badan hak jong Sodom dan Gomora ba de kajur katu kajing kwa berai jong kado am ki kwa ne men jong khai ye kitu ki angel kim tip ki de angel kwa brio long dangi phai ni ba kum kini ki benta ni siamba imat ki don ki jing thau ki bakarpang ki jong ublei ki bai srim kum mangi ki brio hi tang batang ublei betim ni pada long kum ki brio ngim tip nei te haba ki to kata kalong keren suatu na kaliang jo kini ki angel ki ba ublei panan kam tende ki don ki pada ki bai ki angel pada ki bala hap no na kate ke kerdan ka ki don te haba ki hap akan ki perthai hang ni pada ngi ba ki klet no wat ya kata kerdan ka ba ki don kum ki bai pada ki jing thau ki bom long kum kan ka do ka jong ni ndei te dak la poi hang ta pada namar bakal jersey am kan ki perthai te kita ki ba la hap no nang ni kerdan ka ba kenja beneng ru aba ki don nang ni perthai kamut ia kan ke jing jersey kamut kapop kanang kampen jersey susu ne kamut habau soitan la job lingba jong bersen ne ya ke em jong adam ula job te mantamut penjersey susu dia kan ke do am te ka jing penjersey kan ke do kalong ba kita ki blanyau ki long ki khun ki jong ble ki lahap em te menta pada ki poi syakani ke benta jongka jingnya songka ki brio kamut ke bom dei ka do menta ke kwa pentingit LD buat ka do ka do hi kalong kani ke cross breed ini ka jing punya songka khle padeng jong ka do buat ka wei pada ke bom dei ka benta jong ni ka do te kata em ka jing ja khlia ka boleh kwa ang ni meni te buat ngin sapuli ki haki wei pada kitab lu buat ya ki merat lu la dap ong lupa te benung punya khlia te wei sumbai ne mod la da kasuk hadu katal do beli pen kut no ikani kapateng beriu ka ba la persiang ban pen jersey hadu kata ka mod ngim tip ngin de ki sembai jong no kalong la da dei ba mi khon kan ni ki to hato ka bakum kani kar kom perkhan kalong khala tang hang ni hijiu ni kum ki kasih ngim dan cek kita hati dapat jiak so ngam tip long hakti por ki ba ngadang rit te ki judon ki ba jiat khana hakisnong jong kitu kinong itu khana kan pan ong ba udon ubuy opuri kadon puri long kidon ki khana ki bukum gitu te kata ka jing song kha ki puri kata kamut ayu kata kalong hangim ka jat bener kan long ngim dei ba ngi ong ba ngin batai la kata kan ni ndai namar bakal adon apa jang jat bener kamut ayu kata ni jat bener sebelum ta dan na ki bahi ing basem jing ni parasang para thau ki ong ki yo puri ngin ong kumui ki kalong hak tu ki por ki bom chai ki bangin ang kena kaju don te ka bukum kata dan rei menta tingim na kami osngo shu ti hato imat kita ki bajuan chong kita ki puri mo imat ki dei hi ki wei pada ki kenja jing thau ki be i kum ki brio pang ba ki bakwa chong khau ki brio ti yo ki dei bukum kita ki ju ki jing thau ni ru ini seriam hang ni long shu pasat ya kata na marba ngir ngidon ki bukum kita ki jai kana kemut kani ka do mangi ki bolong do hang ni kemut sabat ki wei pada ki bam dei tolong kani ka jing jersey apa deng jong ni ki brio bat kini ki balong de ki wei pada ki jing thau kila ban de ki de ki jing thau ki jong ublei hi tangba along ublei sembu iki bakin wan jersey sini kan kamut kan wan kan ka hybrid ne te ki khun ki mi khun kata hang ni te ka kai thu ingi baki don ki khun ne yo khun ki te sumut dor fi la da ka bakum kata ka pateng ka bakani ka do kai khlia da bat ka wei ne kan mi ki khun ki bakum nu kata ngim tim te da kitu pada kidang ye song khas ki wei ki mi sub kum nu pat ne kalong katu ka jing thmu tan rai ka jong ublei nang tai yo ubri bas thau ka dur ka jong uhi
mantap dia lah jersey kum ni tenek kum ni kepatang menriu nang lak man penek akan ikan dau dan penjat nok naik ya kata kalong ka jing batai mu ngan kam peluit mensim ya kaban perkhat nak kata kaliang bakini ki jing thau ki bolong ki khun ki jong blei min chua kata katan ke bahalor manta la sha brat ni skando nak la poi ni pade kani ke bot jing dum di khatre yam ni ta ba khatre ni khamun ka telep ya ki ru pi ki khmat nei ka jing kwa ka jing ui semut ki song kha nei ki sim ki kurim noi ki Kajing persiang ho. Haka episode kabanwan tungin yakmi. Kajing it ki jong blei kadang-kadang haba uni we dang don kan penjat lut am